ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Uba Renekton Lingdo Tongkar. Ubulong Menteri Jangka Sorkar Bapait Yakatnat Public Health Engineering. Ulapan pawi kejing kermen baka Sorkar Jela Kadewan Penkut Nok Mardor. Ya kenu kejing Tepkam ya laki bahayeng hasam daki opisar bat daki noilam jangki seng-seng pertai hakitnat rekam baper Jangka Sorkar Jela. Habai keren bagila petai kubor bak Renekton loong baka Sorkar Kadewan Penduk Pendam Mardor. Ya kini kerukom tungkam dak basyujit beriau namar baka keta ikiwepat kinong Tepkam. Kiba biang ka kerdan jing nang jing start bat ya kitu kiba day hok panyo ekakam kam tam hakani ka jong bagi samla kiba nang la start kilamat ya ka jing kerdok kam kat sepapai. Hadin bagal along minister kiba bon kisam lawat kam berjam kiam marre syarum senang kiwan ya kenduk yangi dak ka ba kiwat jing rabet ban ong ba banla banerap ya ki bertunjuk kam ya jam. Naki learn ya kan negative thinking kabadon hakini kisamla jongi mentah. Bat kata kalong ki perkhat bet ba banwat kam banwat jam dei tang dadon back up. Naki ministers, naki politician, lene naki officers. Kim don syuk katu kajing kibabon naki kim don syuk katu kajing syania ahlade ahla kajong kajing la. Kadi kata ka bangalong concern nangap ta kajaj benreu. Kidon kibawan ya keduk yang ada ke baong masubha ban jarap penyok kamlen ndang kali pil apply kam hae ki kram apply kam hae ki kram apply non ki superkhat be bandon manur no bala benera tinggal kwa ban pha e kena message syaka jaj benriu syaki samlah ba ban yok kam ban yok jam nengkong e kadai ke jarap dala de yala de kidai ban wat kam ban apply kam baru baki de bandon ka jing syania halade kalau ka basusi da ki samlal da ki beru jingi kim syania syuk halaka jong ka jing la kin persang nok banwat ya kita kilat jirap naki weipat ki bor te kanong ka baba kelas bun ki bon ki samla ya ke bangala yo i ke bangatip bah ki bade ki bahyeng ki basem ki balaya yo kam Sorkar da ka jing le bah jong ki ya ki interview om dei badon manur no bapak op dei badon manur mayarap bat ka bakam susi kalau lele tada kini samla jungi ki persang sabanya bun kam pani wat pan ai pisaya no ban penyok kap ta ro ring away ka jingdu nong bha bat ki don ki khon baduk batoi ki ong ban mentoi ayu kan apply kam marngam don pisa ban leksiu kata ka bai penyok kam de kata ka mo susi hadu kata nakwa bakane kan wengno na ke jabing na ka komperkhat jo ki samla wat kam wat jam nang bakin skop sulore lede bakin syania ahla kajong kajingla umdei ban syania harta kajing don pisah umdei ban syania harta kajing ong ban sya ban pak bak op yanur danur dano henry nengkong de dalade hi bakin yarap dalade lede da ka bakin wat kam da ka bakin apply baru da ka bakin face yak interview ki bab hero hair da ka bakin penkrek bah ke yalade hi ngakwa bapin page ya kene kedore ka bangala susna kenang makin isam lakir soto bakam long ka basuk yano ban influence ban yarap ban penyok kam yano namar kadon ke sistem berkata sistem kalong bahaman la ki jing wat kam kedon ka ki interview kedon ka interview board kidon ki members ki ban interview lada dei haka personal interview nanta kadon ka written exam hakaba mengaku mendestar dengan tip kecing keling bakum no kawan mano ban korek ya kita ki paper ke answer script jukti nganom tip ten mar kata kum ki mendestar ke ikinum la badera kadi kecing arab dala dehi bakin thok bahaya kita ke exam makin rekod bah bakin la ban yo ka marks ke bahe haki written exam ndak boy hak personal interview kam di ka masuk yano ban ong ban influence ban pentikna ban ong ban yarap perlu kam yano kam dei ka basuk yano lagi kwa let's say kedi ke jeng beriu kata bakwa berak bedul jong bedul kalat henry kalanti kam dapli kam don kalanti ban ong ban yarap ya utak bang kwa berak kama jong ka written mentah ka he
bat ka marks personal ka khendiat ha nam don ka figure ka no tang ba ka khendiat ha ka percentage ha ka pakilapan ai mak ka personal tende ka he ka written ti katahi kala yarap but tidaklah menyekran bernu no officer la ne member ko MPSC kinya tu kata ba yang bastat hi no masuk ban khang ta namar ba ka written exam marks ka he ka ne ka personal mark de ka khendiat pala kadang bakala kadai tang anyway ngandam mention ka kapno percent tende ka don kalong kalau yang tang kendiat ke bagi member kilap naimak mereka syong tu written exam katahi kala ensure bayi ki pastap pula syukan khanglap nomor ba kidon hak bagi lakin ba what lot of I issue number 1 kalong kecil aran je kita ki member ki ban I0 yo kena pastap ubala yo bon ubala yo highest hak written anak personal kin I0 yo is not shame how to member ba interview ban I0 it's a shame. Jadi kata number 1 kata hikla era, but can happen I he respectable marks yang untuk kena apa start. Tengah semua penong yang sistem bagi sistem kalau lupa in place bagi kena dia masuk seluruh bagi written exam ke marks ke he percentage ke personal karir kata hikla era lupa ya ki man penting kena bagi dalam sistem kebayaran ban protect ya kini kisah laju. Kalau next to impossible ya no beri bakwa ban influence baut itu lo dikini member itu member kira mana ke department baru ya kiba kamlong ka masuk yano ban ong ban ya kenduk lo ne ban itu lo dikini member haka interview board haka interview committee dan nomor kata kajing perkat ban ong ba tang ban ya kenduk yo minister tang ban ya kenduk yo MLA yano ban penyok kam haji kisah kalau next to impossible nomor kini ki member ki don ka hok bakin ai mak kat kum kajing sngau dei jongki pek kum hang ne don tu mas ya tu master 1 master A ai khat pra master B ai khat khandai master C ai arpho master D ai arpho master E ai arpho ti uyo ai kamak sa bahe 97 une master 1 te kiniru ter simultaneously kon kupto kat kum kajing sngau dei jongki ne ki interview board members but ai mak khambun ya no onom don ubru ubarlak bandicted ban ong to ai khar pho yu tu ai pho yu ka syong kata kaman sim ka jing snow day jong uta unong interview katkum ka ansar jong uta applicant candidate kisno day ban ai katno bat kilong free ban ai to bat ya kata unong report hanon kolong so confidential hakaba anom don mano batip une members uba interview ai makatno yano utip to mauhi unam ya tu ju ano parang ai katno yano tidai kata kadau kamlong ka masuk yano ro ban sutu parang bangalay panjingirap na uta bat ngan yo kam nakwa bakane na kamta ka jimantoy jo kajad banreu nakwa bakan syai kane hikipaj ba kamlong ka masuk yano ro banarap kam hendai ka dei na kong ka jingla jong kihi dei kata kong pa ban bil biak ha ka confidence jo ki khun samla jo kajad banreu bakin ya apply jam bakin ya rung mentah kidon bon ki kam ke balaj po MPSC balai ko akna mari kedu pi untuk kubor kidon ki kam ke balaj po bon po MPSC ai ki samla jungi kinde bani apply kam haki di SC ba per kidon ki kam haka bakin sakot ki department sidon ki bagi khot hida ki department ro exam ki samla ki ban apply da kajing snow shlur baki don ka confidence katkum kajing la jongki hi bat ngis kam la kata ngila biang ban bu biang kita confidence haki samla kamar jam kanong ke jikat kui kari berkejat benriu hak bangen yok kibru ki babit kibru ki panang kibru ki start ki ban yok bandrung hakam baper per kam sarkar te kembaki ong ba you don't have proof te ngatai kata kala banong teka allegation te ngasibul ong ba hawat kalong ke pisya ba kidon ki members hak DSC hak ban government ka appoint ke tung iki te kasyong ki pajba ya kata te ngam la nang bakin bisar kata ngatung nong ba kalong ka bisya ba nagaling ki DSC members kini ban bisar ban ai ban yarap ya ki bare hok ki bala kamtam ki badai na tu ka dong ka than te hendrai ku mga ong beng pi se simpat da pipa menirap ka ka noro baka ka written exam ka he ka max kat no pila menirap na personal nomor ki members ki dan tang ka personal ko kila bandon kinom la ban yarap ban le kinom yo la ban influence ka written exam
hakidi asir kadun kerten exam te se sirpat ngakwa ban pen seluruh ki kun samla ba kimde ban suno musim ni kata namar ba kadi asir kadun di exam kaju hi ka sistem ko kile MPSC kile kumtahi iya itu tur de exportar somebody itu de exportar somebody te ngatrai bangin laj ha bangidon hi ka demokrasi yang melak lacik kita. Kita nak jadi bikin persen jenglo melak lacik. Jadi nomor kata kaslong tengah sistem kelahiran. Kita nak suggestion kita babon bagi orang baru we should do away with personal terbaik, but no more personal terbaik. Season perhaps no day. My problem me kabahad umta ngampat don ka solution kalau ba ka grade 4 hakabadi bantri class 8 MA MSc ru na apply. How can I expect ba class 8 unya March pada MSc hakari written exam? Ya kata ada problem kaba I still don't have an answer. And another problem kalau ba MSc when you are grade 4 he will not be satisfied. Unang ka job satisfaction. Bakto kambo tre. Un yele hiban wat ka shlong tang ka jing bandung klik tendik nomne atau kam un wat kam bit sewe. Tementa how to solve that problem ngatrai ingin dia berkat ya kata let's say kejing ya sandur pir nangai berkat ngasngo bag kejang bendu ini berkat dengan problem how to solve this nomor kadai ke crucial problem ni kene balu dakadon tangkar written exam ka kambarit kanu ro badon kanu no position ko pala muta on apply be to me kunde te kumno bangin expect bakanya mas nakta kadau ka personal interview to some extent let's say kanara bekta da kaba kila banyak balance benang man keng ba bade karkum ka kerdan ule karkum ka kap let's say kalau ka ba man ong ba right man for the right post langi tung yo MSc ka grade 4 it may be not the right man in the right post the how to get the right man in the right post it's still a time bagi dia discuss bagi dia berkata how to really get the right man in the right post kata ka ba don ko ini reflect nakalian ke CBI report kita tu kerana lesi ke classify bagi kita tainted teachers hendak kita ru kiba nakalian ke CBI report samsai bagi long tainted dan dikiwai perkidawai bagi question ni kajang aimat jongki interview board members ki question ya ke ti kata kalong ka ba bangin ong na dakil ai tono kita dulu ai kamat na question balai ba ai kaptu se kalong ka ba ban don ka ansar kita kemudian nata ki experience hak ba ki don ki bala don ki experience ki klamyo man submit ya ki certificate par ba ki la untuk syaba ki dei no hikai ki bala experience lengba kini ki officer ki badan department hi ba ki don on records ba ki dei no hikai to kita ki AGA baro ki don ngasmur aku ne bah ka bede beketu lada ka finding juga CBI la proof da ka code bakadon sya kata ka jing persang ban tamper ya ki marks ki baki yo ki candidate ngasno ban ong bakatahi kanong ka jiarap biang mentai ka state jongi ban ai biang e confidence hakini ki candidate bak pleng ban persang ban komta kamnong ka masuk ka kanehi kanong ka jihikai bat kanom ajing seluruh syu yano ya ki department bakin nang persang manlep yang kata kaju lada ka long sisya bakane ki ka clear bakala syai bakadon sya kata kaju temper ki marks but lada la proof hi bakano gupta ngasngo kata kanong kajing arab sibun ya kane ke sarkar berwanru bat ki ministers ki officer bakin nang persang syu banlep entah namar ba kamlong ka masuk ban light na kata ka jingkwa banle ya kata ka kam bomdei tengok pun ba katahi kanong ka jihikai ka jingsnang bat kanong ka jingmentoy let us take positively ba kanong ka jiarap kata kanong ka jiarap ngai iba kata ka jing kaneka scam ka ba sokol ka education scam telada kanong ka jiarap biang yagi ya ka pedri khud samla bakir sulur biang ban ong bapleng kata ka jing persang ka fail te bat kit skop sulur biang bamata se nunut nuncu ban persang ban tampar ke te ndai dak ong gopta ngambut ban ong ba ngil certify ngil tip baka ta ka scam nambar ba hadu mental se kerang inquiry kerang ya te ngin mlak ban ong ba ka long gopta tadi la jia kalong gopta ru
kanong let us take it positively ba kanong kajing harap ya kalong din ya kamenta ba ya kapanwan ba kun samla ki sulur no ba kamlong kabasuk ya kita pasang na kunta ba ki sulur biang no kin ban ya kun be kum kecil aja